Nga ko blay step na kumta jampi baro kinong pet ya kanika jingpuson lengba kanika YouTube channel jong ka KGP sunat set ngi na kumta ka Good News TV ya ai ko blay pi baro aka kerteng jong tribe nang penimba it jongi u Jesus Christ kan sedang ka jingpuson ha kanika step da ka wai ka jing tu khana phang ki arngut ki khana samla udan wai khana obrang le college ula ai ka kot jong u ha kata ka wai pat ka khna samla kan thai ula basu ya kata ka shithi ka ba utho ha kata ka kot bara kata ka shithi ula tho kumni lada phi ye janga sngo pha sa phong de ka sopti rong sao la shai ka sngi ha ka sngi ka bot kata ka kan thai ka la phong de ka sopti rong stem bat ka la pan phai no ya kata ka kot jango bat ha tu khna ula I ya kata ula I ba ka phong de ka sopti rong stem ka la pan diaw ya u shibun bantip bakam iya jauh. Bat nado ketika sengi umju penlet jingmut syu ha ketika kena samla kentai. Kisnem kilayat bat ketika kena ru kalaya thok no. Ha koi ke sengi utau kena college udang penkuit kamera bat kat ba udang penkuit ya ka almari bu kot jauh. Ka hap ketika kot ka balapan pai de ketika kena samla. Bat kami syabar ka we ka kot ka barit ka badon bat jing thok ibong. Nga iet ya piru ngam don ka sapti rong sao sngo bahama pianga ki babon na preng jong yiru kum ki kristan ngilong kumta ngi im hapdeng ka jing ting hapdeng ka jing sngo do jing kermen hapdeng ka jing sngo si ka daw ka long namar bangim tip ya ki kular ki ba ublay ula kular ya ki bala tho haka ktin ka jong ublay bat ka daw ka long namar bangim play ka ktin jong ublay de namar ta ka daw ngim tip ki don hadu prahajar praspa shi potli ki jingkular lani ki promises ya ki bla tho haga Bible but nakini ki don hadu nyau ajar sauspa prap nyau tli ki jingkular ki ba ublay ula kular ya ki brio but kawai na pedeng kini kalong ka kitab Jeremiah kalanong ka ba arp kondai dekot ka ba khatwe ka ktin ja ublay ko ongkom ni na banga tip ya ki jingmut ki banga perkhat sapang jong pi ong uturai ki jingmut ki jing sukken ti om ki jong ki jing sneo ban ai ki jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi kani kadi kawai na preng ki kular ki ba sngo thiang bat ki ba mangahiru shimet nga sngo tenat haduk kata-kata kani ki jing kular kawan kat baki khon Israel ki dang don ha preng ki jing do jing kermen hadin baki lamat ya ki jing syak khnyot ben ha ki Egypt menta ki don ha Babylon kum ki merau but hapedeng ke jing sngo kordit kini ki breu ki don kam ya ke jing pelat ke ba kerki ke ba marmar ki don kam ya ke jing yarap ke ba kerki haki por ki ba ki breu ki long emotional bha haka por ba ki mat ya ke jing ya ke jing yale haka por jong ke jing sngo si haka por jong ke jing shepting ki breu ki telot bha haka bor perkhat kumta ki kloy ban ngai ke jing kren jang ki breu ki kloy ban pediang ke jing ai jing mut jang ki breu klem da pensyong nong rim ya kita ki jing ai jing mut ya kita ki jing kren de namar te ka dawngi I haki por ki belit no shibon ki breu ki kloy ban sha elam bakla ke kam de hi haki por ba ki don haki jing shepting haki jing sngo do jing kermen ha pedeng ke jing sngo kordet kumta ru ki Israel haka por ba ki sngo kordet haka por biki sngo shitom dei haka bakum kata kapor lawan uwei unong ya thot lapa balam ler baka kerteng jang ulong uhanania uni ulakam ba ublay un sepelat no yaki na kata ka jinglong merau hadin arsnem bat namar kani ka jingle jang uhanania on ka Bible ba ublay ula penyap no ya uhanania but they hang ni ba Jeremiah unong ya thot lapa ulawan bat ula keren haki Israel da kabaong ba pindang yai sahi hang ni ha Babylon kum ta wong to te yeng dayo ya ki tenga bat tu da khakun shinrang bat kentairu nang bun hang ta wat nang duna ong ublay lang ba Jeremiah bat hadin kini ki ai ru ublay sa keren ni kini kentin ke jingkular leng ba Jeremiah ha kabaong namar ngatip wa ngatip iki jingmut ki banga perkhat sapang jong pi ong utrai ki jingmut ke jing sukken ke ki jingmut ke jing sukken ti om ki jong ke jing sneo ban ai ke jing kermen ye pi hakapor bakut jong pi
Bat ban yo diang ti kular ka di khot ka babut ka ong ti pin khot karpat yanga ngan sha skor ye pi pin wat yanga bat pin shem haba pin wat da ka do not baro ki par bangit ba ye baro ki ba pet ye ni ka video nga khot ye pi ka ni ka step ha sha ba pin mi ban let sila ki jong ki jinglet ki jong pi ya ringkat bat kini ki kular ki ba bleu la kularu nakam da jong ikum ki bangai ki brio ba ki shnayin ki dadon ya ka master plan kumno ban tay ya ki yin ki sem hangno ban bo ka kamera thia hangno ban bo ka kamera shija hangno ban bo ka kamera shongkai bat kum ta ter bat ki pentre kat kum ka plan ka bala de ban shna te hen rei la da ki mystery kim consult la ni kim kenjo ktien lang ya architect uba plan la ni engineer la ni ki head mystery ka batikana ka long ka plan hi kan feel bat kadur jong ka bakum kata ka yeng kan nam long shu kum bala pen kre lani kum bala plan kum taru to tep bahabo blay upa ingi she slanjung ni berthai upa rengkat bat ka plan rengkat bat ka jingtmu ulabu lopai ka plan bat ka lawai ka bakum no nagam da jongi iwai pi iwai te henry ki babon kim poi she ka thong ka daw ko long namar bangim consult lani ngim klem kenjo ktien ya ublay ubelong architect jonga jingim ga jongi hang tangi feel no bat ke jingim jongi ru kam long shu kumba ublay ulabu benta kumta ka jing pen kan mau yang aba ya pi ka step ka long ya ki kentien ki ba utrai Jesus Christ wang na ba klem manga phemla bande eru em kenang bangen lak banyo diang ya kaniga kular ka ba ublay la kular nak mda jonga jong pi ka bangi don kamban le kalong wat ya ublay da ka do not baro bara ba ublay uyo banyalam ya ka jingim ka jongi ki babha bat ki ba itnat kin wan banjia ha ka jingim ka jonga ba ka jong pi tungin sedang ya kaniga sngi Instang ini kesini namar kata ringkat bat kini ki kular ki baskem ki kular ki batiang ki ba utrai ula kular nakam ta jong kita ki banget bat ki basyani hau bat bakini ki kular ki jong blay ai kin long ka jingkermen nakam ta jongi ki balanget namar habangi syani hau open ya ye ka jingim ka jongi bat hang tangin la ban poi sya kata ka thong ka ba ublay ula de ban thmo lopa ngin la ban poi sya kata ka plan kaba ublay ula de banbu benta lupa nadu bau pha yangi shesla jogani ke perthai to ublay nyarap un ai bor yangi bangin ya jakini kesni ringkat bakini ke jingkular bau ublay wong for I know I have a plan for you wong adon ka plan nakam ta jongpi ka plan ka nakam ta ke jingpha om nakam ta ke jingsnio ka bantai ya ka lawe ke jongpi ublay kerku nakam ta ke buram jango amen ni doai ni aingo ya me atrai na markani ka por ka ba koridor akani ka step yo ya ka ban sha skor ya ka jingpuson na ka kutien ka ba khot ka jame ni aingo ya me a ublay namar melong ublay ba don bor melong ublay ba kraw bor melong ublay ubala bu benta lopa yangi kat kum ka jingthmu ka jame hikai na markata na gamta jangi kum ki bangai bangin nyai sno ai kini ki kular ki bamimela kular hapadeng ki jing ki bang yakendo hapadeng ki jing ele hapadeng ki jing snow not men sim ki kai yang i au blai bangin nang ban khmie di ki khmat jangi ban phai shame amar bamela kular bamedon ni ka plan nakam ta ka jing bha om ki ban pen sneo ka plan nakaban ta ban tai ya kalawe ki jangi terangi da angnot ban yo syakat bangin yo ban poi syakat ka thong kaba me melabu bentana kam da jangi kum ki bangai but hikai ya rap ai boringi bangin nang ban wat di ka khmat ka jangme de ka men sim de ka don hot ka jangi baro but ai bangin mi khani ka si ngin mi rengkat bagani ka jingkular rengkat baga jing snow scam bagini ki kular ki jangme ki dang yai long ki ba ot bat ki ba amen kerku atrah bi ai kani ka por ya gani ka sngi baro ka we ni ai ti ka jingelam ka jangme ka kerte uji sungi duai amen ublay unker ku yang hilang baro.